ka surjong phi ka thang jangi. Meghalaya High Court kala pdiang ya ka Public Interest Litigation PIL kaba persya ya ka kindon banyashim benta jong ki benrio bamday ki riulum non-tribal ha ka election jong ka Garo Hills Autonomous District Council. Ya kani ka muka duma lamudui da u next rang CH marak lingba unong san an jong u PT sangma ha ka ying bisha. Kaying bishar balayalam da ka Chief Justice Reviti Mohite Dede Kalabo ikani ka muka duma bakan sa syong bishar biang haka khandai trik ulber hadien bakinong pensyong muka duma kilapan yala kapor banyo ya ka juba kani kamat kalapan mi ya ka jingkren bat ka jing ya kanat hadien bakawai ka notification kalabo kendon baki kirtong kibaya kun election haka shpau trik uyayong kidiban don SD certificate.